Kublai phi baro shakatup khubor jungi kadan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaga singi kilong. Tipkur tipkha kalumpung yatai ka Khasi Author Society Haledi Keen College. Kamtrai ke NPP ya ka Shuki Lok Sabha na Shillong. Yo pang sngat thei bhabriu ka Stella bat samla Lord Angelina Jackson. Bat Turkistan veterinary ban hikai patba halor ka swine flu hanong kliu. Temantang ini apai syaki khubor ki ba khambania. Kinoya lambat ki dekhot jang ka Khasi Author Society KAS ka seng ki akhia perkhat jeliu bar kinong tho kot ktien khasi hajela haka khatwei tari unai lur kila rakhe kerpang ya kasngi ka tho katar ka balayat lenti mentala sau pho sau snampura nado balaseng ya ka. Hakane ka jingra ke dap snam nakaliang kinong ya lam jong ka KAS kira penlong ya ka lumpung ya merjing mut halor ka phang ka tipkur tipkha u khasi ka bala penlong haka auditorium Lady Keen College Shillong. Uba penyat sing CEM KHADC ulalong ukongsan hakane ka lumpung ya merjing mut. Haka jingkran hakane ka sngi uba penyat ulaya ro ya ka KAS ka bala kenjo sya ka renyang samla rang ba bapura haki jing syakri ki kitien ki thale jang ka jat benrio. Ula kular ban penno yala ka bha ban pen urlong ya ka jingthrang jong ka KAS bar gajai benriu nyeutrap baro ka we baka sarkar India kan penrung no ya ka ktien khasi ka khernet bapra jong ka riti sanchar ka ri India. Hakane ka sngi uba penyat ula penno pralak tengka nakaliang ka KHADC sya ka KAS bakan tur soprang ban minot halaka deiti ban kentiu ya ka ktien khasi syaki kenjang ki ba shajarong. Uba penyat ulayat hu baka KHADC kelapan kre ban Beijing lut kaban kot hadu san tolak tengka ban war benya lani ban le research ya ka jinglong bakarpang joka jat penriu hinyau trap. U Profesor DRL Nonglait President KAS ulakan tho halor kate kapang da ka baong baka jat benriu hinyau trap kumba kapau kalajam khamsha khmat baneki we pat ki jat benriu redpat hakaliang katipkur tipkha. Ka KAS kalapan kuburam khatwei ngut ki samla ki bala pas bha ha ki examen SSLC, HSSLC, BA bat MA ha ka ktien khasi. Hakane kalumpung laplat yo artli ki kot ka wei ka sawangka bala tho da uba KW nongrum bat ka jingshai ha ka met bala tho da ubabu kan pham sing nong kanri. Ngidon ka jingtip ka klaim ka nongrim hangi ki brio. Ai kublai kerpang ya ka Khasi Author Society ka blaseng house nam khat khandai spa nyok khandai menta hakarta jong bajia lenti ke jongka ka basau pusau yo ban ya don lang kubne naso ban pen pau ya ka buram ya ki nong seng ki bodan hadu nyomut bat menta kat kun bajing tip ka ban yo ki dan start armon Ima KW nongrum long iway na kasaki badan lang hani tong ini ay biar sahi siap kajing thap di dalam jalan di kadai kajing iyo i jengai na jongki kumki long shwa kajungi bagi yo ekanika kenhun kaban pet ban khmi ya kabit kabian hakat ho kata kadai lingba kanika kenhun blaseng hani kasni ke bangi yo banake ya kini kasni ko kasni katho kabule ada sokamen bha but alayo ban ya kren but di professor DRL Nonglait but di secretary bakat ban bha kajing dai hapadeng kani ka benta but ka council ke jumi but dangshen nakalian jong ka council ka jungi ngilayo ban pentip sheki samla pune jong ni kari ka jungi kinu ki badan ya kata ka jing angnut ban wat benya ban ti benya bat nakalian jungi shen in sepelat di kita ki jingdan kam ki bagi students lagi kena bapa bani shimta ke ekaba ki hapan le habide bakani ka benta nakalian jongka Khasi Hills Autonomous District Council ringkat baka jing trailang baka soka
ngila mang kumba san pulak ban penlut hakane kawe kakam kani kakam kalong bangin khot iki samla ban ti penya ban wat penya syapang ka jinglong kerbang jong ka jat berdeu kasi jumi ngidon kumba khat nyong teli kita ki jingdon kam ki benta ki ba ngin khot iki kenang ban kin wat penya kawe na kata ka benta kade ka ktin kasi kakur kacat kalek niam le rukom kasinsya khadar tumrai ka bengidan nadu kasinsya sim kasinsya rai kasinsya shnam bat kibai khamtam mengi mane ka jing ruspa kajat rujungi habile bat karwai kasyau kadem kubut karyam kabet kaba idan burau hadu kata-kata but kini ki khatnyo teli kebangin sapalai pai bakin tip ki khna pule jungi banwat penya kan long shisha ka jingyo nong ya ka district council ka jungi hadi kaspas na momenta namal kat kum kariti sinsha jong kari India haka artikel aspa sopusau ban aspa nyukusan way la aibor yangi bangin benskem ban itu yang kita ki riti dostur ke bangi ju bot nado ki bor mendai hadu kini kisi mentah kasyam jing yangi ba nginwanra iki an ki kendon ki ban yahab let's say ban hapan benskem mi kariti dostur jungi lada nyem don ka jingdip probia kumnongin shnaan da ka mengisu mudun bat ngisu tharai tengah naso ba lingba ka ka jingwa benya banti benya hakini ki khanyo tuli ki benta ka per ka bai dei bat kariti dostur jungi bat ka chak ndre khasi jungi nget skem bakan yara hadu kata-kata ia kerja berdua-berdua. But nasobat ong, baka jingdon jom kasih otak society, abok kari kejungi, kalau era shibun syak, lesekumno ba ki samla puli kejungi, kini aban penskem shushu, ia kan nonglen jingtip haki, hakabede baka kerja berdua-berdua. Next skem baka kasih otak society. Kelayak nanti mentak sau senam ki babun ki mati ki kam ki babha lanok senang dengan ni society next step ki barang bodu hakini ki senam bangin kermau ki jingduai ki noi lam jungi baki senang ki benhe ki ba ki nuara hakini ka pateng mentak kan long ki jingku wan ni ka pateng ka badwan nah kalian jungi ka Khasi Hills Autonomous District Council wapan pentip i President Secretary bani ploy bani trailer hasna barka khasi Auto Society na kamenta ka jingbiat job kanu kakam ba pipi dan khmat namal ngin hab ban suthu bantei yak lang salam omla tan damarwe da amut ngidon kami ka jing trailer kadai kawai ni ki phang ba kong san tam jong ka jing em ba kirpang jong ka jing em u khase dei ka tip kor ka tip khan ka la kan tio ya ka jing em ba ka jing long ba pha jong khase sia ka kar dan ka ba kham ha jong ban ni ki wei ba ki chan pun reo ka tip kor ka tip khan kaya sino bat katip rew katip lay katip kur katip kha kaya sino bat kat kamai iya kamau dei halor kini kinongem ba ukhasi usa ubakar pang kum kajat rew lang ba katip kha amdan bakrao amdan papo hapo aja kur kibakrao dei kinong kini kibakrao dei kilong pa kibakrao dei kamai kha dei kayo dei
katip kur katip kha kapelong ya gajet mereo ban om dan lokro nama we po we breo uban marwe seperti uban lemba kekur uban lemba dekha kaman nak kata daw om dan barakul leni terwa rujat hasrab halanti hasniken katip kha kadai kebalong kajing silang yang way po way ubreo ka way po way ka breo umjusak marway umjure umjupe hakbar kudong way kudong ba umjudan jing kerja nama saudong kroi renti kikur kikha lah kapang kecil lah ada kemen kesuha lah gayap ada jam hendai benta ikemba ngilebut teneng yang sang ki khado katipkur katipkha kawat mekha kawat khukha kalana kerja kebenta jong kini kebenta jong pa umnya sutu ban khat mekha ban khat nana ban khat kedom ban khat persa lasdang ikurma teng persa yang kiau khat nei ukuran ba jong to kayen unle kuno tadau kun umuwan ba na mei ime jonga lamla siem no pi kanong rim kum kini ki ni bu ah ka tien ya ka perkhat ka perdan ya ka jengmat ya ka mayan jong ka jeng la dalam pendan kam bakala ya ka tien ka jeng kala ban berong kum ta ni bu ya kene ka phang ka tipkur ka khan bat ka tangja ban kren bagi rusam han ki bangila da jet kerban halon ka tangja du khasi Nila Khat Shobha, the sister Dr. Philomena Kalakor, belong away in Kinok, but I'm not Sunjan, Shibunba, Secretary Rogerson, the culture Kasi, Bakatian Kasi. Belonging Principal Women's Watch of St. Mary's College, but in North Ibaslamha. Nanta, the Tukun Tukha, Nila Khat, the Professor K.S. Nokandre. Uba kajet beliau hakini kapateng barang yang bet makmat kasno sorong bangi dan nongko uba simlatek tangari kasi hari India tangari India kapateng barakawai kombasyali netam ikut jauh di Profesor K.S. Nokandre lapan mi dan di publishers jauh kapateng andai tambangi pendi idan Yau ni akhia bamenta ban pasat jengmat halal katip kha dia ni kimirati ke bakra la kene seminar tan kini ki kentien dalamnya ke ban pasat ke jombi hagene por besi Menteri Kapule Puthi rakam sangma ulakop heng khmut dakaba kamtra ya kashuki MP na Shillong Parliamentary Constituency bakladei ka bahaban yo sakaseng NPP hakani ka kenti ulaong bakashuki MP na tura kam khisho nakikiti jang kaseng NPP menta ula kamtrai saya kashuki MP na Shillong ula krantikna bakini ki artli kishuki MP kin ngat haka jar jang kaseng NPP hausnam hajar pusau kan job na boro ki parliamentary constituency hangni hajala kata na Shillong batura hake election MP Lok Sabha kaban long hausnam hajar pusau ladun kajing pasiaw baka tiket jang kaseng NPP banya khun MP na Shillong kan let chaki terpeng jang uba HM Shangpliang laong bau ni urang ba ulong batbet banya sat hayeng dorbar Habakran berkilat pathai khubor, utei menteri ubadei ru UMLA na ka parti NPP, ulaong ru ba ukmi lenti baka Shillong kan say de ubre uba start banya saat badia tai halok sabha. Any ideas, but
but NPP will be fighting the next MP election, and we are expecting an NPP will be winning the Shillong seat in 2024, and also whoever may be the candidate, Shillong needs a great man to represent in Delhi, because there are many issues like what happened in Manipur today. I miss Sir P. A. Sangma today. We need somebody in parliament to talk about Northeast, to represent it well at the national level of that stature, because Shillong is the capital of entire Northeast. The then before creation of Assam, right? So look at that. Shillong at a very high stature, even today. So if Shillongite can send the best man to the parliament, it would really be the the sound way to move forward for the people. Kasamla Stella Kongsni, but Kasamla Lord Angelina Jackson. Kilasha apan pong pansngiat thei bhabriu, but Samla Lord ba ithyang hakalumpung yako balapanlong, daga Megalia Youth Tourism Development Society haka khandai tarik unai lur ha ususo tham auditorium Shillong. Dakane gajing job ka thei bhabriu Stella Kongsni kala khong shilak tengka kat ba Kasamla Lord ba ithyang Angelina Jackson kala rong 8,000 tengka. Kini armut ki thei kansai dur kidang thuet hagijing pule ha St Mary's College but ha St Mary's Higher Secondary School. Hagani kalumpung lami perthei khat khandai ngut ki thei bhabriu ban yakob ya kathong ladu banra ya ka pansnget jong kanam. Kini ki samla kin mi khmat sha kalumpung yakob thei bhabriu ha ka than lami ngi kari India ka banlong haki banai banwan. Ladies and gentlemen, it gives me an immense joy to announce the winner of Miss Meghalaya 2023, and she is Stella! Contestant number 10, Miss Stella Kongsni. Stella, our new Miss Meghalaya 2023! Congratulations, Stella, the new Miss Meghalaya 2023! We would also like to invite on stage the winners of Miss Teen Meghalaya 2023. Kaseng nyotrap Achik National Movement HANM Nong Thliu Circle haka khatway tarik unai lur rengkat ko office jang ka Subdivisional Animal Husbandry and Veterinary Officer Mairang kila penlong da ka program ban pensyai pat ba halor ka jing pangklam swine fever haki pat nongrap ka than Nong Thliu. Ki start na veterinary kila batay ya ki lat ki lenti ban yada na kani ka jingpang ya ki jingri ki bakentup ya ki sniang ki belang bat ki masi. Kila ya thuru ba bon ki snong bat kilong ying long sem kila do no ya ki jingri na kani ka klam namar duna ki jing batay bat ki jing hikai ban yada ya la ki jingri jingdup. Kumta na kaliang ka seng kala shim khia ban penlong ya kani ka program hikai pat ba hayaw Nong Thliu haga ba ki start na katanat veterinary ki ba kentup ya ka Dr. D. Kariem ba Dr. S. Kharpran ba uba artis renta thiang president ke HANM kirang ba snong kilawan ban hikai ba batay benia asya phang ka African swine flu ka klam ka bakta ikijing em jong kijingri. Ki pat ba kila dap da ka jing sngongu ikini kirang ba ki bala shim khia
banyada ya ki jingri jingdup jugi pat nong kendong Kriam nangta u Dr. S. Kharpran harangkat kajinga don lang u President ke HANM Eastern West Khasi Hills District uba artis rendathyang u President ke HANM nong Thriu Circle ka sunjuk kirang basnong lambat ki wei ki pat ba nong song jong kani kathan Kublai nama rotila yangi yakni katais banginyo ban kran pagba ban pinsyai sepang ga jingpang ke badan hakisnyang kani ka juk ba mentang kamlong so ka juk ba menchua ka bangi suri la kari ni aibam ka aibam mendai kisnyang ki im ki pulung di he pha manta ka juk ka maryang ka lapher ka jing sit ka sini pinong ka jing wanjong slabru kila i ni ko sipor kala bon ba ka jing pher takadaw ka dingi dak ki jingpang hakisnyang ru kila bon ki baki ni yo manta kamtam ki jingpang klam hakisnyang kadon ki jingpang klam ka mengi ong ka classical swine fever kani ke jingpang klam kalong ke belasong kerni bah kani ke than ke jungi baga jingya da na kani ke jingpang hi kalong tang da ke jing ai tika ka bateli department kala penbiang ya kitika ban ai borok hisnyang ya kino ki bakwa ban ai tika ya kisnyang jumpi banya da na kani ke jingpang klam mar kani ke jingpang ka bawan ra sibun kani ke jingpang ka wana sibun ke jingya ba kisnyang bat kadai tang ketika hi kabala ban yada nagane ke jumpa tengah kentu ye pi wapin sheme ka kabu kamtam ko menta namar hane ke snong jumpi kadon ka bitali e santar umplang ka badan hakani ka area jumpi ban uwie betria system ubatrai hang turu udai ubana kane ka than jumpi hi te ngakuntu ye pi bapin let chaka e santar bapin sheme ka kabu ban ai ki kai gisnya bakun mau bagatika ikisnyang hidai ban ai hakapor bakisnyang gidak syak dang klan om dagla don jumpang hakasnong ngajongki ada kala don pa ka jumpang hakasnong ngajongki uni utika unom trekam namal kala kloy ka jumpang banya ka jingyada nakani ka jumpang kasai sin yang akun tuipi ban light nang jumpang kala hakisnyang tanggawai kala kata kalong ka jing ai tika swine fever kabal ka sorkar kala penbiang free of cost klam bono ka jing sio kiyo yung niltika bat nga kentu biar sa isin bakini isem yung niltika ka jingpang akisnyang kadon usa ka way ka jingpang klam kabang ikot ka African swine fever kani kalong ka jingpang kabalang tumay kabalang su menta sisnam asnam kadang kuan chane kani ka jingpang kalong kabawan naki ribhat barhakan iya kani ka jingpang hangdo menta umpat don uno tika ubanyada henry kalong baik tang gajing start jong tu kinongri bagi day ban lek khoi bakim day ban lek sakisem jong hibe kinongri kiba don pa gisnyang gi bapang namab day nak itu hi ba pilek sakisem jong tu gibre kiba don gisnyang bapang piwan sasem no jong pira ya gajing pang baka kloiru bat kastet ba kaning jingpang ban pur na waves nyang so waves nyang baka wanra ru ya gajing yap abahando 6% kalau ladon kene jupang mo gajing yap dum siang kalong bai ke bapura makamdon kano kadawai kabala ban penkwat yang siang dum ki habaki yo aya kene ka African swine fever tigadai gajing le kuat gajing le suba dum pi wapin lak na kene ka African swine fever bar kamtam ngakan tu ye pi gibrio jong kene ka area north area bahaba pi thiet ki kon siang aba pi kwa e ki sambai kon siang ai pim dai ban wan ra na ki wei ki jaka hamtam na ki area jo ka boy area ya ka bakani ka jungpang kala kerni ma ya le ba pnya thie ki khon snyang ne ki snyang sambai na kan ne ka than na jong hi khnang ba pinam mon ra ya kan ne ka jungpang sa kan ne ka than ka jong hi ba si sien ba kan ne ka song jungpang kala song hakasnong ka thau jong phi ngimla su ban penca ne ban pendu iki te aba pi thie snyang sambai Subha ban thiet nakito kisnyang kiba piti kana bagi long ki basaj baklan bat kiba pila ai ki brio pila ai tika kata kalong ka jingdon kam ban lak naka jingpang khlam te henrai don ki por abangi la ai tika kisnyang ru kidang don ki bayam kita ki jingyap kam dei la kala banam dei naka khlam kindei na ki jingpang khishit ki jingpang penhiar ki jingpang iba bon jat kiba kisnyang kila ban yo kila ru banyak henry aba pi bagi senyang jong pi la sedang man pen i kidak kisin jong gajing shit
Kalau apa ni bakal ami ikan mud ki kelut kimbam kloi pide ban chim dawai bat pide ban ai di dawai shit ki sniang. Amar ka jing shit jong kamer ki sniang ka dai ka wan ra ka jing yap ba bondo ki sniang. Bat gas na kalian jong sokaro namar ka tip hadim PI ti karu kalawan dari jingpang iba belaban ta ki sniang. Ngila bo ya ka scheme insurance. Ba pi bo insurance ki sniang jong pi. Bat ka insurance company. Balada ki sniang jong pi ki yap pila banyo hadu 1,000 tengka namun taban tiet yang yaki kun sniang. Ya kene ka scheme ngila penyat naga battery department hamairang pila ru ban lek shapo ka i sentar badan ni thlong bat ban ong yaki tu basra yang tu bikwa ban le insurance ki sniang jong pi. Pile insurance ki sniang jong pi kene ka scheme ka sarkar kan siu 4% ya ka premium bat 4% ki siu na gitu ki nong ri sniang. Barka jing cover jong insurance kalong hendu cisnam. Bat hapo cisnam rada kadar kano ka jing ja ka solusi. Wa penyap ni ka bakta ki sniang jong pi na kalyang jong insurance company kan sa CUP sa hoja ka khanang ba piyo ban tiet biang ya isum bai sniang. Ba piyo ban ri biang bat ban sedang biang ikam jong pi. Tikini kilong kilat komno ba pi kom kinong rap kinong ri sniang. Kila ban light na kano ka jing do nong. Baningkong kalong ka jing ai tika yaki sniang banyada na ka klam. Kabaar kalong ka jing le khoi. Ka jing le suba jong pi knang ba kano ka jung pangro kanam ban na ka sem jong pi. Kabalai kalong ba pidai ban tiet yaki sniang samba jong pi na ki shnong jong pi lane na ki no ki sem. Kiba pila tip bayak tu sniang pila dap ai tika bat kim don kano ka jung pang. Bat ka basau kalong ba pile ya ka insurance ya ki sniang gi jong pi ya ka scheme ka ba ka government kala ai khnang namun ta ki nong ri sniang khnang ba la ka don kono ka jingja ba songsi ka jingyap sniang phi dang yo ya i pisa ban thiet yang ye kun sniang wa pin sedang biang ya ka kam. Chairman iba day ng penya kaneka awareness program kajing kublay ro kaya cheki HANM kinong yalam jok HNM nong triu sakel kibla tre sitam do kata kibla wan ban pensno ko office jomi ya ka jingdan kam bandan ka jing step ha ka bai dei bat ka kam ri jingri hoi bro khoi ya nang lo ban ri jingri nama sigi thong thai nong pendang dan tang wai ka yel ko ban ong man nang ban shong klem jingri thumdan i jingri bro khoi nin ong ni nong nang ban shong thumdan usmiang le ne thumdan kas ya Hendai dan kampat ban tep pat banang banri ndai tang ban syuri kenang ba kata ka kamri jingri jong pi kan dalong kata ka jing mentoy pi jing men kan da ai jing mentoy si sai pi sia kumbai la ong i doktor mene ho ni hang ne banda batai sani kata ka rukom ri jingri tang ini ipor banding kot minum dala than do kata idan kam ban da pikwa hi ba pendanang kham janai chu ya kata kamri jingri kham tam kat kumpi juk start mentang dan kam bandai syahid gai hang teh apa manai hendai kendiat kan sai yang subatai kenang ba kata ka kam ri jong pi kan dawan ra jing bentoy si sai pi dan kam bante ba kata ka jing ri jong pi kenda kan long jing bentoy ba kan la ban beki jing ri jong pi ken la iki jing pang bahar kom ba kan nomlong ka jing do jing bentoy pi dan kam bandan ka jing te ba kham tam nado ka ba sang banring kham tam nado ba ni kai kinong ri jing ri ba nado ka ba kumno ban jet ya ka jaka ban snai ka fa nado ka tar ka de ka badan kam ba nama ka tar pa kta ya ka jing jing ri jing ni ka kta ya ka nado ka kwai ka thia ka ba kumno ka jaka pi sna ka ba kumno ka jaka pi bo ya ka sam ka ba kumno ka jaka pi bo ya ka farm jong pi kumbangi hikai bangi de bandan ban snai ki farm jongi lane ki sem jongi hagi jaka ki barkhiang hagi jaka ki ba de yakasni hagi jaka ki ba biang ko om baninyo ban site ban pentuat ban kasni ka jaka ka bangi sup ban pentuat ya ka jabo ka ba jaban ka ba apa ka de ba kumnuru bangin nang ban snai ka sem de ba ban snai ki ban pentia ki sniang hakakti ahon nama bonsian kumbang kita nilai tekiwan khot ki brio ang mapang siang nangilai bonsian nilap bagi siang ki sniang hakakte ahor katuhi kelawan ra
Jingpang hi gatuhi kala thau ki jai jingpang balai hujan. Namar ha katu kakti ahor tidak bagi kenyang jingpang kala kharoi lupa ki kenyang jingpang. Tiki kenyang nanol baki kala thia akta kajaka ba ahor. Kadang sakajing kriat, kadang sakajing bombiang kasem. Hangta kajing pang kanang ban susu dari bagi yo jingpang. Kabakam dan kam susu kadang sa mendai tang kata kasem, nalol kajaka. Nidan kam ru sabah kabam kadi kababian. Mendai kam mengisu ong bangindri seniang, ngindri siang, ngisu ai tang kat kabayo kabang. Nama kabam kadi kabadan kam ha do kata. Mendai tang basuyo kabam keleng sulit lum di dukan masu ai. Nidan kam benda syat bahai kabam. Nidan kam benda ai kabam kabatai. Nama balada ki jingri jongi ken yo ya ka jingbam kabatai ke jingbam kababiang. Kiduna no ya kabor ya le persya. Kabor banyele persya iki kenyang jingpang. Tela da kata kabor banyele persya iki kenyang jingpang kaduna no. Kemut kisipai ya le persya kamet jung kisiang ni kisiang ni kiblang ki masih kaduna no. Tela da kiduna no tek sipai banyele persya jingpang. Kimerat jungi ki jingri jungi ki kloi banyo pang. Te kitang syo pang hi ki jingri kalau wan rai ke jingdu no. Jingdu no ko bening kong kade hap le sim dawai. Hap penlut sakapisa bani sim dawai. Dari kila kot yang turu kesimpuan ni ki ban he ban san. Kayu siang mentala de bandi. Lajan dap ar benai, lajan de sakapur ban pen klat kemino bandi no. Hakata kapur kawang kapan penhiang. Tang suwan kapang penhiang. Kisniang barakhoi larai kho lot. Dalarai kho lahir ke jingkia. Saya isu pindin hap ri biang saan tayau salai tayau. Mudur ujing bam hang tu, ujing bam jing nak bentar ki jing ri do barem doh do kata-kata. Yang hap ri biang saan tayau salai tayau ban pendap biang. Ya katu ka met jing kisniang kenang bakin long pat bandi. Tekung kita ki egi di badan kam hado kata-kata. Desa ko om midan kam ban pet bagi jing ri jing kin Ka HNYM Sengkme Rengkat Khasi Hills District haka kendai tarik nailur kala yo ban pli saka wei ka snat trekam jongka seng hapo ki benta ka West Khasi Hills ya ka balatip kum ka HNYM Lai Lingdo Circle. La pli ka ni ka snat ha LP School mau thunk per do ba Louis Dotodong President HNYM Sengkme bat penskem yakinong kit kam jongka te ka circle. Haka ni ka sngi la dan lang ru usamla Krumeyor Rangjem u General Secretary bar ki dekhot na ka ni ka than. Harangkat ke jinga dan lang u General Secretary ke HNYM Sengkme usamla Krumeyor Rangjem lembat ki weipat ki dekhot bat ki nong yalam na ka ni ka than. Uba Louis ulapan sma yakinong kit kam jong ka ni ka circle. Ulakan tu yakinong yalam bat ki dekhot jong ka ni ka snat ban eat bat yada yala ka khandau ka syam ka jaka ka puta na ka jingsha thombor hakinong wei nong ar. Jadi siapa Bangladesh nak kadau kajing tuat jom sarkar paren, ojo sarkar India tukipor. Ka sarkar India kamla bat bergongo yo Wycliffe Sim banong bapide ban lomno. Kajaka jo phi ke ban hap no apo gari India. Udak na kajing snow khan. Baka khandau ka siap ka jumu kan lep no sikibring banaba. Hadu ba open manai ka nong stone hagawai ka sngi open manai ka nong stone baka nong stone nong hima nong stone kadai ka ri ka balai lo kom utau siem ngi pat julap aka history jong kiri ka parthai bro koi ba open manai ya ka ri ya ka hima nong stone kom ka wai ka ri ka balai lo na ka sansa jong ikhar India ngi menta ngi lamon bat ngi menta ni kalalong kum kito ki wi jarong mangi ong kiten kasimo tang la shet kasngim la ki lak saju ngilo kito ki wi jarong ki ba habawan kan kala jang politics jang khar India shua ki election ni ngop not ban ki jam ki sing shro ki tabi jang katai ka political of India ka Indian politics kata hadu manda ngatrai pin sempang dalade ba ka jing sadin ka jong ka jat bre ka jong ni hatuk kan ni ha ka ba menta lele kat kum kata ka index bala ada ka waldan ka jela Meghalaya kawan ka kerdam ka ban nangkong ha ka jing duk sau hari India ko snow si ban perhat ba ka jela ka Meghalaya ka balayo ya ka jela ba pura jo ka sam khat kan dai spa nyu puar mentala san thau lai tali kisam kan sakhat
san phoi tali kisnam ka sakot san phoi tali kisnam ka jingyo lat lo la ka jam ka jala na ka sarkar Assam ngiwan ka kerdan ka banengkong ha jenduk sau ngiwan ka kerdan ka banengkong ha ka jingbet tasam ngiwan ka kerdan ka banengkong ha ka jingsyong tengah khalajat Hapa non is pada hari India berkawai ke jela Meghalaya ke jela ke Banengkong kadang hadu 6.6% kitu kikan thai ke bala yo tengah iki mandari nilong lengkong lah kini kam jawab lada mangi kisang malak ni persang ban khandra mandar ni persang ban ekran ni kijik tu kejat bendreu dan masgap ni syapan thiu ni syakar ben ni syakar no laipo skit laipo harukan laipo jat kijik syakar no ni hap kit na kijikin bejo Balik ngikit ya kini kijik syak ban ben kijik syakaran ben kijik syakaran kupo kenam ta syakaran dola haki tu kibri kibab semua tu kijik korda tu jat Andre nalam lara fikwa aban log kinong elam pide man pedang lupa ba pide ban log dik sando war hepala aban dik sando kam dan jengmut ba pilong elam sang bala pilong elam sinong ru yang log dik sando pilong elam sang balang yang log dik sando pilong kino elam kunun pihak log dik sando lara hempat la man syak ban log dik sando kata hempat log bobet paket ikan Kibobon kita khot ke sang ni beri komen dola le no liwat di sei no ni no ngam don por ban kawan ma pat yau ksau bo wiang hakalati ke bangna ya kibon ki ksau ken wiang hau si hau wiang ya hari ngam don por ban kawan ma ksau lara na kawan ma kat yau ksau bo wiang ngam poi su saka ke bangna mu ban lai kini kita kicingkan Papi kum kino elam jika layan do circle kini man sim ni kena kicikit kli kum kino elam nanta balong nong elam balai ngerung kisang malang kecingurung juni kisang malang kalau bangidan yang kicikit kli ya kebakiwai kino idan puncak kino elam Andre kino elam sang malang ki pher kita kiwai pat kino elam ni khot ni politician ni khot ni kino elam Ikiran basam ni khot nongela. Ya kisi ia pergi khot nongela. Bali kiwe ni khot kinongela. Andai ka bakam per kalau. Bang ni kinongela sang balang. Ni trai dak donor jangi baro. Ni trai dak jingmut pakhat jangi baro. Bang ni IT yala ka jong ka jingem ru lada dan kam kamta ka jingmut toy jong ka ni pateng ka sawan shadin jong. Ni maya sakmat ki khon ki jangi ki bon ma den jong. Para ki persajuni gebot na din juni. Lara mangingi lale kama bhatam. Ngilala apa dia rai kani bekecak benreo. Kini ki bana din juni, ki buat na din juni. Kini yu I kalau iku pernah kecak benreo. Harai lada mangingi kelalong kita ki krun jong kecak benreo. Lani kita irhas pa jong kecak benreo. Kini ki long din juni kalau iku jong ki sangop sya kanyam ra jong jing. Ngatian tak ngasat perhat bonsin ngam juyo thia haba ngam perhat ikejik ka bakejat bedre ko sitan ko hakisnan ke bentawa ngam tit ka ek barja kejat bedre ko jong kajik raha aspa jong kejat bedre ko jong ke lapan long ya kejat bedre bukan ngam hadukan uwe bale jong bi uwe election tak na ka bentawa bedre spa ya lade ba ke ye ke jong UMDC unyala election teman-teman penispa yang dia mereka yang kecoku yang kita yang kecoku unong yalam senong unong ramba senong berperhak cua bangan yo ikini keskin nam tak bahaya muka lok kejonga kikon kejonga nanta kiwe kinong yalam ro kini le penispa nangkong yala dia ni bo ya kita berdiri sedien bat ni bo ya kespa akma ngade tu ipi ko ke story jong Winston Churchill udah Prime Minister jam ke British jam ke England. Umare na yen na bak kerki palat ba unlet siapa ke parlimen. Ukeu dah ke taksi. Dah keu ke taksi. La apa yang itu apa parlimen uhiar no.
wong up yang sau peminat dengan pendat mendipan cia. Utar berebar lokal taksi wong kumno. Amsan ngan mereka urut cia yang nomor ba. Nah ku amat siap jikeran jong ta Winston Churchill. Uta Prime Minister jong kari ki jong. Odi umtip ba uta ba shop kali juk uti Prime Minister di England. Uta Prime Minister no mo umkuan pun itu dia. Sibon ke pisah wang up yang Syam kena ke pisah tak up yang Lalu bila berlain dor wang utau driver wang no kat ni kena ke pisah kalau ayo atasar. Who the hell is that Winston Churchill? No? Dewa itu Winston Churchill kat ni pisah kalau ayo ngan up di video video oh bentar. Udah Prime Minister dap dah kecing sayang bat usngau dum ke buat ke start Kadur kemat suku kejelap soy namar ba. Mundur ba hukum perkhat. Ba pleng kini kijak benrio jonga. Tang na kadau tu kepisah. Ki om mene ba namar mga klub om ye ba mga asibun kepisah. Wong mga lepet ye kata gizikran. Haroy mas asibun kepisah wong leyu tau Winston Churchill. Mo ngalayo akan kini pisangan apa di om sepo bentaro. Dia uni Prime Minister jung ke England. Keren lagi. Wang ba, upang mesin mo takpor, wang ba ngampoi perkhat ma, kat ni belah. Ni perkhat bakas ba kadai ba kongsan na kicingem ka jumi. Ni thiet ya ka buram ro ka spa, ni thiet ya ka akor jumi na ka spa, ni thiet ka kardam jumi na ka spa, an ni thiet ki ka buram ka jumi ni thiet na ka spa, na ta ka daw ka ne ka spa ka pancet ka patay. Nas mau ya kini kecing itu kana jong wei berkurapa kapa om bakas ba kadai kababahan kabanta jongi ladang nginan penonka ya ka bakas ba kan penjat ya kejat beriau ya kanu kelong ye ya kanu ke shnong ya kanu ke himalaya kanu ke jalala ni kanu ke ri lada ni penonka maklai ka jat beriau nyutrap kelang ngam ta hak kecing sensal jong kena sorkat MDA kapala penkam paklai kena sepak jong patma mentah kala penam yang Rimbu baca kita menhendai lagam yo isu jengken mau yakikan om lu Ngari ton nagari Ngingil syakri Syabrang ini Poliu jingsta Kasenjuk Samla Catholic Nativity Parish Mokerwat Shillong Unit Kalapan long ka freshest meat balai Haka kendai bat shipau tari unai lur Hamadan Sacred Heart Boys Maulai La plia kene ka Lumpung do Kongsan Babu Wansimus Karlengdo baladon lang ki advisor kinong kitkam Shillong Unit kinong kitkam na kasenjuk Samla Catholic Nativity Parish Mokerwat Ubabu Wansimus ula kentu kan pha me ki samla beken long ki ba adkar bat sianti ban lat na ki jing sniu jong ka ne ka juk ki ba ap thap kliau ban penhap yaki ha ka jing long marau jong ka jing mlin pas sniu ula sneng ru ban ya trelang da ka jing teli mlon para samla na ka parish Mokerwat wat lada pisa hasor Shillong ban penrham ya kini ka sngi la penlong ru ya ka jing le kai ki ba kentup ya ka football maupun bat tug of war ki indoor games debate bat ka talent show da ka jing sampu skit ikinong job ha ki jing yakob lapan kut ya kani ka sngi le kamen lapan kut ya ka sngi basdang da ka jing sam khusna me ki nong job ha ka jing le kai ba pher Hakashi Pautarek las dang ka program ha Sacred Heart Theological College da ka mas bakhot hakaba palat chis pa san phongut ki khon samla kilawan ban shem banta da ka jing rehamen sim Apan mentai ka mas bakhot the Reverend Padar I Borlang Nong Sit Spiritual Director ka Seng Samla Nativity Mokerwat Parish Shillong Unit batla senran the Reverend Padar Alistair S Marwen Ka Reverend Sister Delina Lingdo ki advisor ki Seng Longkme Longkpa bat ki samla pule bat ki batre ha Shillong ki la penshong shit hakane ka jingle nyam basong kun So, kau susu wala yung shit niyo kila ki jingle yo playo kita jingle yo playo jingle yo playo ko jingle yo playo lembag sakramen po jika palang nanta susu ko tum sama ni benda ini to pikir mana kila ki kamera siapa
tu pikir bah dia lagi kamar nanti bawa untuk yo yang kejengkol. Kalau tu pikir kamar ni pendak tu kamar macam putih insyaallah kejengkol insyaallah kejeng keju suatu kejengkol. Tu sudah hai lagi yang kejengkol. Batu kikia ya bawa batu tu pikir lagi kamar batu sumar lagi kita kaki ahli di belakang tu semua bagi mana. Nak pada kita penjelasan kisah kecil ini lagi. Sebab tu pikir bahaya kata orang, benar apa? Tu semua ni lagi mengalami hidup bagi kita kedalam yang kecil ini lagi. Kita kecil lagi orang tu keserangan kisah kecil ini bah menentukan yang kecil ini juga ada kecil ini. Maka berkumpulan show belum berkumpul sama orang tu kemauan dia berterima dari semat cuma. Di kalau susu antara kepentingan ini berkait dengan itu por kecil-kecil ia kecil bagi pun semua tunjuk. Haka singiling khus nam ba arpun riu teli jangka seng ke United Democratic Party UDP. Kalami perthai haus nam khat khandai spa khandai po nyau haka jingya lam jung uba ke maulong bam kwai hadwaru play kabala long menta ka we ka seng san perthai ba pau haka jela. Kum kadak ka jingle kemen yakni ka sngi Foundation Day ka party UDP kala rakhe kerpang hakeleng ki jaka jong ka jela. Nakaliang kinong yalam joka UDP Ribhoi District menta ka sngi ka khatway tare unai lur kilalet ban kener ka kti jinga rap deki marbam shaka Children's Home Mau Sentai kabade ka way na ki jaka rikhun sweat ka bahap hapo ka jing penyat joka Ribhoi Presbyterian Synod. Hakani ka sngi lalam khmat do uba Balaji Rani MDC nongpo Vice President ka UDP Ribhoi haka jinga dan lang uba Michael Karhunai Secretary uba Las Furious Marngar President Youth Wing Jeffrey Khamdet Organizing Secretary lembat kiwe kirangba. Orangnya penpau ke jing song komen ke bakrau, akan eka step ke pemerintah, ngidon hang ni akan eka ying ke ba Ribhoi Presbyterian Synod Children's Home, kabu ini eka ying naga benta ki kena dan ki hep ki berit ki jongi ki ba lasak kun sweat, ngidon akan eka ying akaba ki kum ke Synod kala shimti yaki bandri ban sumar yaki, bat akan eka por nakaliang jongka Ribhoi UDP Youth Wing nge kum kadak kajing rakhe kejongi kajing dap kaba arpendus nem jongka party ngiwan banya don benta lane banya kemenlang bat kini ki kunswet ki basa hapo jongene ke ying nakaliang jong ki samla jongka party kejongi bat hakaju kopor ngi so komen ru banyo ban IT ya kini ki marbam naga benta kini ki na ki ba sa hangne ngi ya don lang hagane ka sngi nadu presiden jongka youth wing ki jongi secretary jongka parents body ki jongi bat kumju ru iba Jeffrey Khamdet balong ru bami khmat nakaliang jongka state youth wing ki jongi ngi don hagane ka por bat kum ka party ngi don ki mat ki bapher bani don benta om tang naga benta ka roi ka par jongka jela ke jongi ngidon ru ke benta naga benta ban pe ban khmi ru ya ki badon hapdeng jongka jing semlanot jing sem jinjar bat kumta kane ka sngi kum kadak ka jing kemen nakaliang jongka party ya jing dap ka ba arpun reu snem ka jongka iwan kane ka por ya ka ban IT ya kini ki tiar sha kini ki khna ki basa apo jongka ne ka ying bat nakaliang ka party ngi pha ya ki kentin kerkhu kerdo ya kini ki na ki basa hang ni ba uble nondor rangkat lembat ki un ai haki ka met ka phat ka basat ka bakhlain bat kumju ru ban ai ki ka jing singan ka ban sim ka jongki ba kin la ban im ban song ban sa hang ne da ka jing kemen rangkat bat ki nongri ki nong sumar hang ni ikong malai bat kiwe ki ba don ban pe ban khmi yaki ni pha ep ya ka ne ki jing kerkhu kerdo nakaliang ka party ka jongi ba phin nangla ban ai ga jing sakri yo bhatam naga banta kini ki khna ki basa hangne ban ngi kermen ru ba kane ka Children's Home hangne kan ai ga jing sakri go bhatam naga banta kita ki khna ki badon kam ya ga jing kersan ga jongphi bat kumju ru
banyo ya kajing sumar ka babatam tenaga yang ka party ngi penpau kajing ngongu ba kajing sokumen ya kan kasi ka bangiyo banya don bentabat phi ya kuble si bunkong ngai ba uble non dorang kat lem bat phi haga jing im ge jong phi ba kum juru ya kajing syakri ge jong phi Meghalaya Powerlifting and Fitness Association hakajinga snok tilang barka Powerlifting India barka Power Plus Gym harangkat kajinga trelang barka seng samla umsning property hakasin ka baningkong kilayo ban penlong ya karensan Yakob Ranar lani ka First State Classic Powerlifting Open Category kabalalong hakakandai tarik unai lur ha umsning Auditorium Hall. Hakani ka jinga Yakob Ranar la penyalekai hakilai tali ki jat jinga lekai ki bakuntup ya ka bench press, squat barka deadlift. Kino Yakob ki kuntup ya ki rang barki thai palwan mat bat bajwat ksa kila no syakani ka lumpung bat pen I perthai ya ki jing klan jongki. Ki bajab nakani ka lumpung kinyo ban ya khun haka kerdan sub junior, junior, senior bat kerdan master na ha Bangalore ha unai wing 8000 pulai. Lasami kita kemas akibat job hakane ka lumpung da uba James Hitler mau knyang GS KSU North Khasi Hills District haka jingdan lang uba Rocky Marwen urang ba snong umsning property ba Rocky Kela chairman ka umsning town Dorbar ba P Kela president umsning sports club ba Ricky Dingdo ba di Pukan ba Frankie Nongrum Squat. Yes. Kopda Kharsuti. Habib Kumar. Right. 100. Squat. No lift. Stop. Squat down. Press. No left. Next. Stop. 155. Down. Press. Back. 70. Stop. Squat. No lift. 6. Let's go. Let's go, Will. Stop. Stop. Squat. Let's go. No lift. No lift. No lift. Next. Tensai Gopal. Subhadip Sinha. Subhadip Sinha. Subhadip. Okay. Ready? Stop. Squat. Yes. Ready? Stop. Down. Press. Good. Shai Borlang. Marsha. Okay, okay, quick. Ready? Down. Press. Good. Balik tangan sebelah. Satu.
Pada kitu ki kubuan lepoy chaka bakun tal hadu bangin de syambiang kublai shibun.